Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Hau nai leber arajar arpo ka sorkar pedeng kala penmi ba ya ka draft amendment nagbenta ban wanra ya ka jingpen bet tamai ya ki kendon jongka environmental impact assessment arajar nrio ya ka bala plat ba khnang bagi nongshong shnong hakari barok wei kindup yolat ban pha ya ki jing ai jingmut jongki bat ya ki jingpen sngo halor kani ka jingtmu jongka sorkar katarik bakhaddo nagbenta ban pha ya ki jingpen sngo bat ya ki jing ai jingmut kan kut hadok ka khatwei tarik upnai nailar arajar arpo Kabate CTV hababut dien halor kani hakajing yakren bat umentri ketenat forest and environment ka sorkar jela uba lakmen rumbui ulai thu bakiladon arteli ki kinhon ki belawan IT da kajing tho ya ki ba ka sorkar jela pat kan sapha sya ka sorkar pedeng ulai thu ru bakatenat forest and environment kala dep pha ya ki jing patsngo bat ya ki jing ai jing mut haga bay dei bat ki jing don jong ki lau shnong khnang baki pait ba kenom syakta onda ka sorkar kala wanra ya ki jing pen bek thamai haga environmental impact assessment arjan rio pi hau bnai match araja arpeu ka sorkar India ka wanra ya ka draft amendment ya ka environmental impact assessment 2006 bat labo hapo ka public domain laron mano ba kwa ban ai jumut halor ka to draft kila ban le ya kata bat katari ka bakhaddo kade khatwai trik bana akos arhajar arpheu ta ka hapo kastir ke jungiru kibalawan lengba wiakendu yang nakbenta katu kidan artli organization ki balawan ya kendo bat ngalai kren bat ki bat ngalong iki ba ki memberndom ki baki summit makane ka de central subject ngi pha ya ki shapo ka sarkar India khnang ba kin pe ya ki e kita ki constraint ki e kita ki jing e ki baki kita nakbenta ka state kajongi dan nakajang kajongi ru ngila don kajing ai jimut nakabenta kabaide bat ki community reserve khamtam khnang ba kinom kta ya kibreu ka impact ka ban assess menta kat kum katukan draft kalong ba shibun kidan kumba hadin balami katukan draft rule 2006 dan kumba arspa teli ki bala amen na ya katukirol na kawe ka por sya kawe ka por but ka menhi kalong ba ya kitu ki amendment baro lawan ra ha kaju kasong da ka ba penmi ya kaneka modification ka ba thamma ta kibakong san kabaki don kibaki brio ki yakren kalong ba kawe kalong ba kini ki project kibakta ya ka national security ki defense yang kim dan kam banle ya ka neka public hearing kata kawe contention jengki kabaa kalong ba ki ong ba ladu ewe ya kini ki public hearing hoi kidon ki markiladon kidon lag jong ki group kidon ki B1 kidon ki B2 kidon ya ki B2 hado mentaru mendan kam public hearing ya ki B1 sejrong kidon kam ta handrai kata kadai ke baki ong ki ka baki on jong ki kalongba mendan public hearing dan handrai ki hakajiyo ijonga ngampat yo on pule full handrai kidon hi provision but sakawai ke provision ka bakia kren kalong ba kikta ki ong bakakta ya ka jingbat kendeu bat siap ko jongi tengah ngabatai ki ya jingbat kendeu bat siap jongi kalong kam dan jing ya TAA bakanek environmental impact assessment kawai kalong ba ban apply ya ka tu ka environmental impact assessment kalong ba kide ban yo shwaya ka jaka
ladam unu utrai jaka upat aya ka jaka kalong kinam yo hiban sedang ya kanu kakam te ban ong ba ka kta te deng ta kadaw kawe kalong ka banga yo kalong hakan ne ka bamenta ka environmental impact assessment mensua ka environmental management plan kamdan ha 2006 hendai kan ba menta ka hab bandan ka de ka prerequisite mensua ya ka land acquisition kalong la banjat concurrent side by side hendai menta ka de ka prerequisite ta sakaway kalong ba mensua kamdan ka penalty hendai menta kadon ke penalty te kadon ni kata ka advantage but ka disadvantage te hakajing yo ijunga kalong ba menta kajing on ki ka public hearing ba kamdan hendai la raja ki brio ban yo mensua ka forest clearance ru kila banjat side by side apply environmental clearance pungju apply bat ka forest clearance menta ban yo ya ka forest environmental impact assessment ban ya shita hab pendep shwa ya ka forest clearance te den ta kadaw lada mangi namar bah ka land acquisition lada ka jaka ka bahe kamut kadan kamhi ya ka public hearing shubo kinahai kidan kam bat expand ya ka surok kan kami ke public hearing shubo kidon kita den ta kadaw kalong hari ini kalong ba kadon hi kata ka advantage but kadon ka disadvantage ban yo ya kata ka clear clarity teki nalik kalyang jongi ka sarkar ngidam pe kumno bat hakano kador ban yo ya kata ka jingkip ka babnia kalong ba ngila don da ka tim ka study hapo ka forest department but enlighten yangi kakta na ya ka state ka jongi tangba kumo ang menne ka environmental impact assessment kan wan hadin balayo ya ki jaka ki puta namaladak andalayo ya ki forest clearance andayo le shwa ya ki ni ki environmental management plan den tak daw ni happy ban pe epat te yamantang ong bangan ong ba hakano ko dor kakta nganom la ban ong hendrai ya ka ka jing ka reservation jong ka organization ka babala van summit hanga nakalyang jingi daw sarkar ngin pha shapo ka ministry ba ban take into consideration yakini ki jing pen jong ki organization ki jing scale jong organization namar ba baro ka organization ngi ka sarkar ngi happe ni namta ka bahaka miat nang beta ka banam kta ya kamaryang kisaudang kisapun kejong ni ara karna san akar seneng ngam kemau bha kidan ki project kita kemud habjak ka ki kede ki biwan kidan ki project ki ba hapo arakar gitu ki hapa ka bitu syu menta kum kini ki small quarry ki bagi apply ban le ti mau ti siap kitu kim nan kam ka public hearing menta ban sna ya ki ying ki sem mensua ban sna ying sem ki ba silak square meter sejrong Masya sangi kim dan kum kita sapo dekar kidon markidon township ke kidon kam ya ke environmental impact kitu ki haka biwan menta kitu hak bitu ter kidon ki kumju ya ka jing sna ya ki niki ki jing kisem ka jing sna ya ki surok kitu ki penhap ki haka den tak daw ngong ipi ka jing mud hi kalong kane ba kum ba kalong menta kajing yo jong ka sarkar India ba kidan bun ki jinat ki ba mdan ka jing smuthu mar manado arajar hendriu hadu menta kidan bun ki kut kis ki jing rai jong ka kut kidan bun ki jing rai jong NGT ya gitu jing rai jong ki la shimlang man buham tuk nang ba kumno ban simplify ban le ya ka ban kam bat hendrai hakabale ya kata hakaba simplify bakawan kita hadukan nukan kita environment ya kata ngampal laban om yang mata kidon kini ki representation jong ki organization hadu mendin mensisngi arteli ki lawan bo hanga te halor kita ki jing ajing tir ngalap ha ka state government lada ki de ki shangin alang sormenru
nalor bangin pa ya kini ki reservation jengki ngin lang government include lang ya ki reservation jengi halor jengni bat lada je kalong ban penpa bat ki bangin penpa su taking into consideration ya ki bala jia si is jengtia ki bajia si industrial asha bernihat industrial area kang bangin pe ya ki berangkam ba khnang ba kamar yang jengi kandam syakta da ka jing one jam kaneka kajing approve jong sarkar India onda kala approve ya kaneka environmental impact assessment 2020.